Hi friends, I want to show you my work. Hi paralok kwa wow. Pinyo ia f ki tho kre. Iwai rukom ki kre I shai. To kamni kre I pet ki ni tho kre I. Tesa I vile kwa wow. Ong ia f sniaubha yarap markiliang. Ivi ia vi knang. Va yo upoisha kathong kawa. I mut ithmui. Knang wa umi uso ki slap. Da kaba like share comment ha ki post yong I ki vi pa ki vi. Vem hoi uem ki adnud bishni mo paralok. Tang kamte hi kwa og, huble shibun yaf waro ki paralok parajor wa maya yonganga.